ka jing kuble it ya pi baro ke bio snow ya ka ni ka kubor la hakanu no ka por ka ba pi snow pli la ka donut bat pediang ya ka tin joblay ka benta ban ya prakhat ne ka por ka long Lyngkhuit ngala wan che ka pertai Lyngkhuit ngan leit no na ka pertai ya ka ni ka tin la krenda ujob ha ka kitab ujob le nong ka baning kong khot bat phuwai wong kumni bat ula ong Lyngkhuit ngala mi na ka po ka kmi jonga bat Lyngkhuit ngan phai pat chata try ula ai bau try ula shimno long bala ker kui ker tengu try kan ni ka jing kren ka jo job ka long bahadin ka jing ya kendu jo uha ka jingem ka ba u syaitan ula wan ya ka ban hirtma ban kta bat ban shimno bat ban penjotno bat ban luteno ya ka ei ka bau job udan kumno ka ni ka la ban chia the Bible ya tu about syaitan ula ya ya khamat haga daga por haga khamat joblay blay ula kop yau syaitan bakat ujob om dan syuk u syaitan u ong ujob u it yau blay na mar bau blay ula kerku ya u bat ula ker saudong ya u da kata ka jingkar ku blay ka bakraw na mar kata u blay wong mela ban kata ya kita ki jing don jing em jongu and rai memen shembo job ulong obabe kom tau syaitan ula leit ya ka ban pen sniu bat ban pen jot bat ban tu ban lute bat ban kata ya ka jing em jojo ke ei kata ka spa ka bau job udan ujob udan nyungut ki khun kan thai lai ngut ki khun shin rang nyau hajar ki lang brot lai hajar ki ut san hajar ki masidam san spa ki kada kan thai bat shibun e ki shakri shakor bat ulalong ubarus pa bar bakraw tam na ki khun ki rimingi hagatogopor bat hadin nang ta bau syaitan ula mino ula penjot no yakini ki jingdan jojo paro ula du no iki khun kan thai shin rang ula du no iki langbrot ki ut ki masida ki kada kan thai padru ya ka jingdan jo paro bat om tang kata ngiyo i bau job hagata gapor u lai yaine scam bat ublay bat u syaitan ula wan biang show blay ya ka ban kren bat u blay wong kadu job menam shamshu bat u syaitan wong namar kata kadau ken ba u job it ya me ba medang rio ba me sumar yau haga met jongu baru blay wong mela ban kata wadi ka met jongu tang mai ka men sim mem la ban kata usitan ula leit ya ka ban kata biang yau job ha ka ba ki to jaw ki lawan adu kli du kejat bat ka put kalawan ula dia akan dau bat ula syashitam sau posngi haga jing kordit ka ba kraw pen ban haga tega por wada bagat tengah ju u ka ong to lenno yo blay to ino yo blay bat yapno ujo bu ong kumno ngala ban ino yo blay kumno ngala ban lenno yo blay na mar Lyngkhuit ngawan Lyngkhuit ngan let bat deu blay ba ai bat deu blay ba shem haga niru ujo shom lele pop wat haka jing snung tu ujob ka bau mut baki ni ki khun baki jing dan jing em je u deu blay bashim henry u syaitan u deu bashim ba lute ba penjot u blay ka bau la ai ju shim ngakar pat ikitu ki briu ki basngau tu bakla ko basngau tu ujob pin weng no agata ga jing snau tu baka no ko basniu kam ju wan no blay kan no ka jing pang ga shitom kam ju wan no blay kan no ka jing jia ka basniu kam ju wan no blay kata ka dei ka ba pis ngau tu henry halor jong kan ni ujob ula yang scam kalam da ino yo blay bat kata ka jiyai ne ka jo job kala penlong yau blay ban kerku pat yau job arsyak na kabaudan lada pipuli ha ka kitab job kalenong ka besau po ar
bat ka dekot ka ba katsan niyo i hakani ka ktin ka joblay ka ong ublay ula de kerku pat yau job sa shi pawut ki kun u ai biang ye u ki kun kan tay bat ki kun shen rang ka Bible kong tia ka tagari baro om shem ki kun ki kan tay ki babha briu kat ki kun kan tay ki do job bau pa jong ki ula ai ka bentap ding jong ki para shen rang jong ki kata ka day ka jingkar ku job lay ula ai pat arsha ki lang brot naga nyojar kat sawajar ki ud naga layajar shagan riwajar ki masidap naga sanajar shag shipawajar ki kada kente naga sanspa shaga shiajar bat kumta ka jing don jo job kalar long ka barus ka badap karhai arsha na ki bawla du blay la kerku lada pila ban kali balay blay kerku balay job yo arsha ka daw golong na marbau yang scam ban i yo blay ban shakri yo blay wada pengi jing u yang scam wada bawla dulut ki baro u yang scam ka Bible ke tu om tangkat ni job sau poar ka khot ka bakhan riu gong badadin ka neu job ula im chispa sau posnam bawla yo i lagi kun shen rang bat lagi kun kentei bat ki kun shen rang jong u jin sau pateng kom tau job ula yap habala temen bat u badap kisngi ngiyo iu blay ula ai pat u sa chispa sau posnam ban le kemen hagata ka jingkar ku ka ba arsha ka jo blay ulai yo iru sa sau patengi ki kun ki siu jongu ba ulai yap agar ta ka ba biang bha ka jing yai ne ho blay ka jing scam ho blay bat ka jing yang scam up deng jong ki jing ker ku ki ba kraw ki don shalendat de na ma de ga daw apostle Paul to show Timothy ha ka baneng kong Timothy kalen nong ka ban riu bat ka dekot ka basan ko ong kumne ki jing yasan ki briu bala penput hala ka jingmut bat ki bom don ka jing shisha ki da tarai ba ka jing riu blay ka long ka lat ban mentoy dan pun ki briu ki bo ong ba ka jing riu blay ban mentoy ban yo jing mentoy ban yo spa ki duai show blay la dau blay juba ki duai jong ki phai di no lada kam jia kum ba ki kwa ki i no yo blay ki len no yo blay lada ki ma dia ki jing ki kendria no ki len no bun ki la bud yo jisu ki la ngai yo jisu la pen baptist om tangkat ta ki la ya lap yo jisu ki la shakri haba wan ke jing yap haba wan ke jing haba wan ke jing shabe no na ki ying sem haba wan ke jing kren ben haba wan ke jing pang ke jing crow haba wan ke jing du no ki boro ki kendria no ki phai di no ken mau ba ke jing long riu blay kam dei tang ka jing mentoy kum bau job u yang scam bau blay piru to yang scam wat kemi lenti tang ka jing ker ku bat ka jing ba ban bot yo troy and re wat a ka jing wat a ki challenges behalf ban yai ne ba u troy haning is shem ha ka ju ka baneng kong Timothy riu ong Henry kata ka jing riu blay lembat ka jing ngau hun ka long ka jing mentoy ba kraw namar gim shom walam ru sha ka pertai bat ngim la ban lei kit no Henry ya ba yo jing bam ba jing kup da ka bangin ngau hun Henry kita ki ba kwa ban riu spa ki ha ba ka jing penshoy bat ka jing riam bat she ki ba bun ki jing kwa prai ki ba bit bat ki ba pen sniu ki ba pen jelop ki briu sha ka jing jot bat ka jing kordit nama ruti jong ki kenja ba sniu ba ro long ka ta ka ba it's by bat ye ka ba don ki ba ki la haba ki la be la ya lamba kla ye ki na ka jing bat la dung ye ki hi da ki ba bun ki jing snow si kani ka long ka jing pen shoy ka ba kraw ba bun sin ni kwa tang ya ka jing mentoy
Don ki briu ki ba syong kha syong man ru tang ta ki jing man toy ban yo kali ban yo ying ban yo spa ban yo bike ban yo scooty ban yo enjoy ban yo bam yo di bat ban pek tang ki briu ki ba dap ki ba biang ha ba kata kam ji ha ba kata kala jeru ka wan sei ka jing pat wan ki jing peniap ka wan kata ka jing bom snow hun da yo bam ru mlong da yo ka kam ban tre mlong shi krio play ru mlong da yo tu lop ru mohon kat bawan rak pisah siying le seu pawan rak pisah siying ka kemi ka ong tangkat ni kampiangไปki jing lut ki babun ka pam ka di ki khun by school by jan by nep nang ta by the wai ka ta ka ni ngim mohon bat ka wan rak ka jing bom mohon ka wan rak ki jing pat ka wan rak ka jing ya tarai sniu bat ki babun ki bakum kita ki wan rak sha ka jing jot dan na bakila be e ga spa ki hap no wat na ke jing a ru ya dan na bling jo pi ka ni ka por ki ba don ka ni ka men sim jong ka jing kwa spa palat ka bala pen pai pen prai ka jing a day hab deng u play ba u briu deng ka ying ka sem bat ka ta ka jing long kala no ka ba mod wat show try Lyngkhuit pi wan Lyngkhuit pin leit ka benta ka bo kom san ka long ban pentik na ba pi riu spa ka men sim ba pi shem yo jisu bat pin leit deng kat baru jisu nakani ka pertai syabaneng kumta kitu ki bala tu no hau setan ki bala sya penjat tu yang skem mo dry wat pai din dry ba pin yo pat ye ke ba pila du nang ta kitu ki be im map deng jing bom hun bom suk hab deng ke jing bom snow tenat bat hab deng ke jing bom snow hun ye ke yo ka kot ka bam ke di bat ke jing yo jing kot to hun no to wat yo play wat ye ke jing suk bat ka ni ke dei ka kubor lem de kum tau setan un ya lam brau ya pi pin hap no na ka jingai om tang kata pe ke jingai ne jo jok wala yo pat arsha ye ka bawla du ka jingai ne jo pi kan pen khalipat ye ka bala du ye ka bala jot ye ka bala sniu kan pen bhapat do blaun kerku try being a duai nam ta ki to ki briu ki ba shem ni ki jinge ko mu job ki bala du no ai kamai ka ji ka kam ka jam ki la du no ye ka yo ka kot ki la du no ai ki khun kan thai shit rang ki la du no ai ki kmi ki pa ki la du no ya lo lok ka lok ki la du no ye ki ta ki jing ye shem ki jing yo chung ki la du no ye ka ta ka jing tray ka business and try to khalipat ye ki try to kerkupat ye ki pentingan pat ye ki yalam pat ye ki ko try da ka boru men sim bakut ai bakin shem ke jing tengan hame haga kerteng ga do jisu amen.